Haduh 50,000 ngut ki fans jong u Messi ha Hyderabad Rajiv Gandhi International Cricket Stadium kiba la pyrta ïa ka kyrteng Messi, Messi, Messi. Kata hynne ka miet Syingsajaiñ. Ha kaba la pdiang burom ruh ïa u Messi da u Chief Minister jong ka Telangana, u Revanth Reddy. Ha kaba kum ka exhibition, u Messi u leit lehkai football ha ryngkat u Chief Minister jong ka Telangana. Bad kumjuh ruh u Rahul Gandhi, namar ka Telangana ka dei ka jylla synshar da ka Congress. Bad hashwa ba u Messi un sa her sha Hyderabad, ha Kolkata u la ïoh lad ban ïakynduh ïa u khlur ak phlim ba paw ka ri India, kata ïa u Shah Rukh Khan. Bad mynta ka sngi U Blei, u Messi un sa ïakynduh ruh ïa ki khlur ïalehkai cricket jong ka ri India. Bad wat ban ïalehkai cricket lang ruh ha ryngkat bad ki, kynthup ïa u Virat Kohli, MS Dhoni. Bad lashai ka sngi u Messi un sa ïakynduh ïa u Prime Minister ka ri India, u Narendra Modi. Hynrei kaba lyngngoh bad kaba kyndit ka dei namar ba ka jingkyntait jong u Sunil Chhetri ban ïakynduh ïa u Messi. Wat la u Messi u dei u khlur lehkai football ba kynsai tam ha ka pyrthei, katba u Sunil Chhetri u dei u rangïalehkai football ba paw jong ka ri India. Uba don ruh ha ka kyrdan kaba kham hapoh khyndiat ban ïa u Ronaldo, u Messi ha ka jingïoh thep kol bun tam na ka bynta ka ri. Ha kaba u Sunil Chhetri u wan ha ka kyrdan kaba saw hadien jong u Ronaldo, Messi, Ali Daei. Kumta u Sunil Chhetri u don hapoh khyndiat ban ïa kine ki khlur ïalehkai ba kynsai ha ka pyrthei. Hynrei haba u Messi u la wan poi sha India, u Sunil Chhetri u la kyntait mardor ban ïakynduh ïa u Messi. Da kaba ong ba um sngew donkam ïa u Messi, um sngew donkam ban ïakynduh ïa u Messi, namar kam don jingmyntoi ei ei, bad kam don jingmut ban leit ïakynduh ïa u Messi, namar um pat noh synñiang ïa ka football ha ka ri India. Bad kumta balei yn leit ïakynduh ïa u Messi khlem da donkam, khlem jingmyntoi. Katba ki lad pathai khubor ki la kam ba ha ka jingkyrshan ka India ka la dei ban tei mot ïa u Sunil Chhetri. Hynrei ka la tei mot pynban ïa u Messi, u bym pat noh synñiang ïa ka football ha India. Bad ba ka India ka la pynlut kai ïa ka pisa ban tei mot ïa u Messi ha ka jaka ban shna pynbha ïa ki madan football. Namar kumba ka la paw ha Kolkata ba ïa ka statue ka dur mot jong u Messi la tei ka jingheh bad ka jingjrong kaba haduh kumba 70 phut. Bad kaei kaba u Messi u la leh na ka bynta ka India wat haba ka duh noh ban rung sha ka World Cup, la hato un don mo ka jingpyrkhat bad sngewsynei? Bad balei ka India ka burom ïa u Messi haduh katne, katba kam ithuh ïa u Sunil Chhetri ban tei mot sah kynmaw ïa u? Kumta ym lah ban tip lut ïa ki daw baroh ba balei u Sunil Chhetri u kyntait ban leit ïakynduh ïa u Messi. Hynrei kaba ngi tip mynta ka dei ba u Sunil Chhetri u la kyntait mardor ban ïakynduh ïa u Messi ha India, katkum ki lad pathai khubor kiba la mih hynne ka miet sngi Saitjaiñ. Hynrei namar ba u Messi u dang don ha India mynta haduh ka 15 tarik, ka mut haduh lashai ka sngi nyngkong, to ngin nang ïa ap ruh ïa ki khubor ban dang wan. Khublei shibun.